Pendiam ini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Uba dispersing rani uba dei unong wat RTI bapau kejelah. Ha kesengi balang ka santarik rempang arjar arpsan. Ula prem juri ki breu ki bawa daw ki nolom kubor. Ki bala itu dah kasorkar. Ya kene uba dispersing rani ula keren cikilat patai kubor mentah kesengi balang ha Shillong Press Club. Uba dispersing rani ulong baban shu wat daw bat benyi ki nolom kubor kadai ke kambit ke kamriu klau jong gitu ki baben. Nidas ngusi ban penkata hadu kata-kata ba unong yalam. Jong kawe ke seng sain pertai balawat daw bat benyi kinong thok kubor bat ya kane da leleru nginom la ban priang ong uba dispersing rani ulo ongru bahaba don kano ke jingpakla de ban ujor be ke Press Councillor of India kenang baki pai ba kintip ba mano babakla ompat ban syuken tho ha ki jingalang pet ba shu lo ongru ba kane ke jingben unong yalam kawe ke seng sain pertai ya kinong thok kubor kala yalam baklai upat ba bat ong ba ki pai ba ki de bersengotu ba ki ne ki kot kubor bala register apo ke Press Council of India de ki bala itu daga sarkar India ba ki ne kila aikam ki babun ba ki breu nalor kata ulong ba ka jingben berwat dau no yalam juga seng sang pertai ki nong tok kubor kalong ke aka ka bomla ban priang ha ka imlang ka salang